Kublai paralog alebiang syakane ka channel ka jonga. Te mantakasi paralog ni tu page panggane ka wei ka website ka banga ngayo ka gischina.com ka claim bat ka pen i ba ya ka TikTok bat ka PGM al ka bala syabana kari ka jongi sian on sala ban yo yang hapo ka Play Store. Te ngi syamba ka TikTok kumbala asna mentala syaban adu usnam arja al pheo hadu menta ka shem ka klam shimla patwan te mentala makane ka company ByteDance kalai le ka bala banwan rai kane ka TikTok smar kane ka dei ka wei ka apps ka badon kampa ka ba pau ba hapo kari ki jongi sibun ki video ki jiban kam bat sibun ki jingwai ki jupau lamba kane ka TikTok apps tengi syamba bat mentala kumba shiplai tam kane ka game ka wei ka game ka ba pau ba ka ba khot ka PUBG hak tindia ki ju angka PGMI tentang kala syaban Henry kaneka ByteDance company pat kala yale ka bala banwan rak biang kini ki apps ki ba pawa ki ba ai bun ke jingkamai ka TikTok bat ka PGMI te ka story ka sutunat nang kalong ba sian ngin sayo biang kaneka TikTok hapo ka Play Store ka jongi hadin berlaku kaneka Independence Day Andai menta kadang-kadang kaneka Independence Day andai hadin jong kane ngin salaban dak kumno ka TikTok bat kaneka PGMI ka sala ban wan biang po kari India ka jongi te yai up ya kata ada phikwa ban tip kambnya kampun komen ikane like ikane share ikane bat subscribe ikane ka channel ko jonga nan saya lek ban wat ki jing tip ki ba kam benia shu kublai shibun parlok kublai shi jar